Kasyai ni kitu kilai teli kijingi ya kendu ba ublei umshum ong dan umshum pen itu iki da ka boong ngalong u Jehovah. Kita kidai ki benta ki ba la kersyan du na ka kitab Genesis. Tol da fidan ni ai fila ben menrap kan ki nong ka balai ha ka da khot ka balai.คำชวดบ้ากันอีกเป็นต่างสุทุต่อไปก็ลองเลี้ยงฮาเวเดย์บัดกักกระตังยิลับตะกดีสัชซีนวันละเป็นกันเตียนอุบเลยบัดนบรอกมาดีกระตังก็จงอุบเลย El ฮา Shaddai เวเดย์บัดบักกันอีกฮาเอลชาดายก็ฮิบรูฮาเวเดย์บัดกันอีกจิกมันคำเยโฮวาพิบัติมันเองขมาคงโตกำหนดอุนีอุบเลยอุบักเรนมันตาโฮโมเซส haba uya thu ya ka karteng ga jong ha Moses wanra ya kata ka karteng la ini kata ga jong so thu ya karteng ha ka kerdan jong ka language ani ka ktien jong Hebrew kiba ima perthai te kat kum ka jong ong lu pimene shkhman kipanan kam ya tu bo ong pene shkhman yawe but ngasno pala ba uni ublei haba open itu haka language ke jong Hebrew kiba ima to por bahkan ni ka keteng jong u la ban mut tani la ban peran kam ka bomut Yahweh ulai Jehovah rulong Yahweh rulong kata ka di benta ka bang sultanat mai ni benta tiga jingong pan ba kim pat itu inga da keteng Jehovah kaman ngalengo ba bang perkhat ini benta te nomor haka kitab Genesis haka lennong ka ba ar ladang ambakla u Abraham haba kenya yu Ishak yo itu belang ha ban pelat yu Ishak ngilap ni Shem ya ka jingpran kam ya kentien Jehovah Jireh kamu Abraham ai ka tengni to jaka Jehovah Jireh deina ta kadaw kalam berjuat yang aban smutho bahatu gani Jehovah yo ka deine ka kerteng ka bayarangkat lani ka ba la shim la sat nakal language yang Hebrew ba im to por Em kan numpoi syata namar ringiyat komta kamut kasakama ka jengmut jeng ibu. Kani ka ditang ka kertek. Kai ki ba fi kado bentan ya kalenong ka ba ar atau ka ba u Abraham hadin jo ka jeng yo tu kunang berat ban pelat im ya u Isa u ai ya tu kerteng Jehovah Jireh mo Yireh kadai Jehovah Yireh ti katu benasdang kadai ka kertek spesifik mo Jehovah Yireh pate kadai ka jeng rap ka jong blai ka jeng rap kadai ka attribute ka jeng long mo kwa ublay u yarap lani ublay pun biang lani upendap katba ya kani ka kerteng Jehovah lani Yahweh u Abraham ula debi osngau te kumba ong mane naktu ka jing betha ka jong ublay ban ot share ki khun senrang baro ka bangi puli ha kalanong ka ba khat nyo kamdai ka bami thama ha ka lenong ka ba arfo arke ha kalanong ka ba khat nyo kabai day bakajik pin itu kajak ublay yaw Abraham dang day hi da kertek Abraham kamut baik ba ublay pin itu da kertek El Shaddai ublay badan buar barok kat ba u Abraham ba de hakam shwaru la da penankam da ni kerteng Jehovah lani Yahweh bat ka ai ka ba fi ong meneru kala bandai na ka khtien ti dang la perkhat biang mentan I kumba kan ngat chata tenrei ngin haban pej bat ken kar kombu kontin hato lada katai ka jinge thu na ka kitab Genesis bat katu ka jinge thu ka bangi puli ka kitab Exodus ka lenong ka balai kidon ki jinga than jo ki dikerteng ti ban chu senget ya ka jik song thu ban ong ba kani kan dei ka ba mi hi na ka jik ong ka chung ki briu ya kani ka kerteng shau ni ublay hakabai day bu ni ublay
katakan mi ki artli ki bentamo ki artli ki benta to way kala banlong baki ni ki department haka jingi siamu ni ublay bu ibu ublay bisisha kila ban ai da ke kerteng ka belong spesifik ke baki ki nyau burong banong ya ki bet uyawe la ni u Jehovah ka baar pat kalong lada kata ka di kerteng ke baki kila ai burong mi ublay ushim da kata ka kerteng ban pen pau ha ki beriu bana du kita ki department joki nga la ithu la ni ya nga la ithu da kanika kerteng da ngiya de kom taru kadon hi la ka jong ka dore ka ba nya puson tenrei ban ai pa de karai ka bahadu katno kanu ka badai le ni kanu ka balaj kata ka shem shitom egi na ba imla ban sung thu ayu ublei utmu haba ukren ya kani ka ba pun pau pun skem ni ka kerteng ha kani ka dekot ka balai to ka point ka wa fi kli fi ong ba ka kerteng Jehovah kadai em kaba dei naka ktin cho ki Hebrew ki bekra ki pormo kadai kata kili to inila ban pet na ki artli ki phang perkhat mo to ka baning ko haka por kaba uni ublei wieshem bat kibriu nyimpat shim lai kandu kumnu upin ithu yaladi haki saya kata kamut da ka kerteng ka kumnu upin ithu haki to pedeng jong ka jing tulun jong ka jing im ha ka jing syam ka jong ki pede bat ublei ngila ban mudur mo ngila ban perkhan ba kani ka jaj benriu Israel nadu kita ki departemen ki jong ki ha ka jing dei bat ka jing long kerbang ka jong ni ublei ngila ban om ba ki ai kerteng ka ba khoj hadu kata kata kat hadu ba lada don yak ta kerteng kimla te ban ong yakani kerteng ka madai ban long ki padan kam da ka kentin Adonai kamu umut ban ong kudimo kha ka bastang long ningi phai da ka phang perkhat ka baning kong ka bang yakren ba ki tai ki departemen jong ki Hebrew kila ban ai kerteng Yahweh lani Jehovah yau ta ublei uba kila yeshem te yau ta ublei na marab ki ong ublong ublei ba yembot kerteng ju ka khoj adu kata kata te haka jinge kren ka jong ki sepang ju ublei kim da kampanan kam na kan kerteng Jehovah dan Yahweh hendre ki panan kam da ka kerteng Adonai pandong be utrai te ya kata ngin ada be kren na ko ika bentas ko ika bentah to na kata kaliang na kan ka rensan perkhat ngila ban ong ba si benta ka don lenti ka ika pi ong pi menne ba dei ki briu ki ba ai ya ka kerteng ke belong spesifik ya ublei nomor dei ublei bo ye ba ublei ba shisha ti ladang ya na kata ka rensan perkhan ngila ban ong ba ublei upriang te ti na ka tu ka rensan perkhat ka banikong ngila ban ong ba ka jingi dei ke jong ublei bat ki briu ketu ke kerteng ke baki beriu ki ai ublei mo yawe dan Jehovah kalong ke ba ublei priang ba kini ki departemen jek Hebrew kin itu yu da ketuka kerteng kata larangi perkat na kanika rensan perkat ke beningkong kebiang kata ti naka wei pade karensan nila pat ong kumni ba ublei haka jing yeshem bat kibriu ki khep kumtu bang ya puli haka kitab Genesis ke bang ila ikado mende hakini ki departemen ki bakarpang jong kani ka jaj patriu Hebrew bu Abraham bu Ishak bat u Jacob nyu i haka jing wan yeshem ka jing kren ka jong u de bat ki ka jing pin itu kerteng kalong bet ublei badan bor barok namar ublei bakrau bor ya kila bandon sakiwei pada ki blei hang ni kendo ki ba kiwei ki briu ki mani ya kita ki blei
Tiah pedeng je kiba kum kita, haba uni ublei uwan ya siam bat kini kiba ukwa banyak keren bat ki, upun itu bida tu kerteng ublei badan buar baro. Ti anda lapoi pade kebenta, ha kapa katai kalong ying long sem jong ujakok. Kalayat menta sya kekerdan jong kejinglong jat penriu. Ti kiba bun na pedeng jo kikhun Israel. Na kikhana pateng na kijing keren hi asam syapang jong ublei. Kila bantip ya kata kekerteng ublei badan bor baro. Tangba kintip ruhiem ya uta ublei badan bor baro undei u Jehova dan Yawe. Na kajing esok waktu pang perkat kebaningkong kebanyak keren meneh. Kemut mentan dah berkelak poi kekerdan kum kajat bendeu kindan am kajing sungutu. Syapang uni ublei badan bor baro udei uta u Jehova lani u Yawe. Bat menta akan kajing isyam kajong u bat u Moses kajing keren. Upun skem em ba uta ublei ubaki kepat men ki itu nila bat ong in betin biang nak tu kajing naka rensan perkat ke banikong ba la kerteng ya u hakajing ide kajong u baki brio Jehova dan Yahweh bat menta ma u upun skem hakitendang skor kajong Moses ban ra kajong khubor sekini ki pat Israel bat ong ba ma u udei uta u Yahweh lani u Jehova. Di kata kadika nakarensan berkat kebanyakan kebaar. Di ladangi busan bahan ki kebanyakan bentan berar. Kiamir lang haju mo. Kibriu hakajing edai baru bulai, nakajing tip kejongki. Kila pan ai kerteng kebalong spesifik ya ublei. Baru ublei hakipateng ki babun pade ndah ba nakawai kalong kieng kekelam takum kajat benriu menta yakit ni ki belatip kerteng ya kata kerteng belum spesifik menta ublei pun skem balong ma u uta u Yawe lani u Jehova tedangia yakumta kemut ke ai ke bafikli benne kala sop span ki menta kaji keren ki jongi teita idon iba kwa banyak keren ni Masih orang kom dia naga kaba pi wanra kom to ban batai ke syong sa ngi ke bapai ke program ke nang perkhat ndai ka bangas tunat kalong kane ni suthu biang menta ba uni ublei ubaim u ba pen itu menta kani ka dekat ba u aje ho ba udei bangi ki khasi ngi ong ila ong ublei ngi ong Jehova ila ong Yahweh ila ong to spell dak YHWH ni te handai ka ba ka penru spa shu ko jing tip kalong ba ki ju la ni ki khon Israel ki penan kamru Adonai ka bomot hi ublei te ka ini ki di kerteng ki bangin ya bu jing mot ka thobe yo ni ublei ubaim te kum ki khasi le ngi nang ruspa shu menta na lor ki bang yakran menta yu iru tu ublei bodon bor baro yu iru utrai bo ublei kini baro ki dei ki kerteng ki bangi mut ba ya ublei ubaim